Completely baru session akan eka video juga akan bawa sing te kumba piti benda kepisa jong pi mo pila kwa ban sei kata kepisa napo YouTube enda pila kwa ban sei kata kepisa pide ban tip lupa ya kum kido kita ki jagbang ki badan ang ya po Meghalaya ka jong imo ki badan yau tau swift code yo le se ki data preng jong pi ki ba tip yau tau swift code ude wa yarap lembana kata kajing pa ya kapisa na pori parang siya kane kali India kajungi kidon kibang kibahom don yaw neo swift code lada kibang kibahom don yaw neo swift code pimla ban say ya kapisa kajung pi ya kata kapisa bakin pa na ri parang ban pengkalapat siya kapisa India kidon ki YouTuber kibahom tip mo bangal hadon lupa ya kane ka Facebook jonga ha kane ka bang hato kadon em yaw to swift code Teka ika ba pide ban le haswa kalong ba pide ban wat jing tip shwa hatung kata kaban kan don na em ya kane u swift good kanak ba pin sok la shai la shingi ba pin yok ban say ya kata kata na ko video yang sa pen shai pi kam adin ki iki kita ki jaj ban ki ba don yaw do swift good but ki iki kita ki bang ki ba om don yaw do swift good te sampai jadu ko jeng kane video kana ba pin yok tip leba na kane ka video ko jonga kalau dapat dashboard thamai ha kane ka YouTube channel ka jonga ngapadi pi suba sa click subscribe kana idon ki bla kali berwat jeng tip nanga mo hato uto swift code uya pernam but uta ko IFSC te ko ba pi pe da po ka Facebook ka jong pi mo hapo ka Facebook ka jong pi udon yaw une o IFSC code ubaki tho hetri yaw uto swift code pat pimla ban yok la ne ban syam hapo ka Facebook ka jong pi yaw to swift code te kupno ban yok yaw to swift code ban yok yaw to swift code ka ban kong ka ba pide ban le ka ba pide ban le hapo kata ka bang ka jong pi lan na pidon ka rural bank na pidon ka state bank na pidon ka Indian bank na pidon ka Apex but kunta tata ki jai bank ki badan hakishnong ki thau ki jong pi ka ban kong ka ba pi haban le kalong ba let hato ka bang ka jong pi lane hakano ka branch ka jong pi talek kali ya u branch manager lane kinu kinong tray ki badan hakato ka bang ban sakli ya ki hato u a uta u swift code jong kane ka bang te dapat kali ya kasi kali da kamta tenre da ki kwa ban kali da parang mo kali da ka parang duwe u swift code jong kane ka bang ka jong pi kumbang ong ya pi haswa ban sang ya kane ka video kidon ki bang ki ba don yong ne swift code but ki don ru ki bang ki ba hane apo Meghalaya ka jong imo ki ba don yong ne swift code te ki bang ki ba don yong ne swift code pimla ban say la ne ban withdraw ya kane ka pisa jong pi da pi don $1,000 hapo ka Google AdSense ka jong pi ro mo na pim don yaw ne u swift code ka bang ka jong pi pimla ban say ka te ka pisa te ka ba aran ne kana mo pinsay kalong ba pide ban pli ya ka Facebook la ne ya ka bang account ka jong pi hakano ka bang ka ba don lupa yaw ne swift code te ka ba pitel yo la sa man shwa mo pi don ka way ka Facebook ka rural bank henry ka rural bank kam don yaw ne swift code te pi hapan plipat ya kano ka bang ka ba don yaw ne swift code na marba ha da pi kwa ban shio ban say ya ka ne ka pisa mo pide ban don lupa ya ka Facebook la ne ka bang account ka jong pi ka ba don yaw to swift code ala ha ban ong la kum no kum ban yo how la ne pra ko person ni na preng jong pi ki ba pe ya ka ne ka video pidon ka bang account la ne ka Facebook ka jong pi hapo ka rural bank and dala de di shibet nga ngam don ya ka ne ka rural bank account ka jong rural bank mo tengam tip hatu ka rural bank ka dot ham yaw ne swift code ngalapin ngala check hapo internet nama ba ngam paklay kli hapo bang mo hatu ka don nam nama ya ka ta ngam nang banong person hato ka don lane kam don hak biade bat karurang bang teke i ka ba pide ban le kalong ba nengkong pi haban le kli shwa ya ka bang hato karurang bang ka don na am ya ule usue ko te lada ka don kamu kabiang kato ka Facebook lane ka bang account jong pi ka don lupa henry da hom don ka rural bang yaw ne swift code tapi happen plipat da pi wipat ki bang ki don lupa yaw ne swift code yo le sa hakishno ki thau ki jong pi mo yo le sa ka tang ko we ka bang ka badan ka rural bang hakite ki shong ki thau ki jong pi henry la da tang ko we ka bang hakata ka jaka shong ka ba pisa te da hom don shoot ki we ki bang te pi hapan de hakum khamsha sor khandian mo baki don ni kita ki bang ban le pli yang tabang akang kan jong pi hakata ka bang ka badan yaw ne so kod ka khnang bang kan pensok ya pi ban yo
ya ketika pisah Henry pinahaban penlut katu katne por lani katu katne tingka ya tu pisah kan jong pi kenang meneng pli kenang ya kata ka passbook ka jong pi kata ka bank ka don lupa yaw do su ko te namar ngala de shimer ngadon ye ka passbook ka ba de ka Indian bank kuma pi i hang ne Indian bank te kani ka Indian bank no ha ka baning ko ngam tip na mga dan harlay kliki passbook mo te kan ngamti ba kani ka Indian bank na mga kan te ka main passbook ka jonga hagbide ba kani ka Indian bank te kani ka Indian bank ngamti ha kanu padur bangalay pli ya ka account ka jonga hagani ka bank mo henry ha ka por ba kala tap ka pisa ko ka YouTube ka jonga mo te ngalay kli yaw branch manager hanto ngalay shis nga ha por mga dan like class ngalay kli yaw branch manager no kli ba way usir ko jong kane ka Indian bank hangne hapo Meghalaya ne hapo India ka jungi te huang babalay pidan kamyo to sir ko namabal kapisa ka ba wana po reference mo te lambada ka jing kamay jang hapo YouTube te ka don kam ban transfer lambada ka wire transfer ya kapisa ka dollar ban convert pat ya ka ban penkalaya ka pat syak ka rupees hangne hapo real ya ka jungi te din daga daw wala shuhong dagota ba don kam ban transfer pisa na po riparang te din takadaw shuhong tagunta labiang hakbide bat ka Indian ba te Indian bank ka te ka way ka ba don ba yaw ne hu swift ko do ba kiyong nanta ka state bank ro kadan nanta ka Canara ro kadan yaw ne swift ko nanta ka HDFC bank ro kadan nanta pa ka Apex bank ro kadan yaw ne swift good nanta hatisno kitaw ki jung pi daw don kita ki bank te gidla bandon ka ne ka Union Bank ro kadon yaw swift code nantabat ka Canara Bank ro kadon yaw ne swift code henry kiwi mo ngamda tip hagide bakyu kum kino bijay bank henry ki bank la tip shy bah ki badon yaw ne swift code kilong ka nganong ye suggestion ka State Bank ka Indian Bank ka Apex Bank ka Union Bank ka Canara Bank bat ka HDFC Bank te pi kuman rukli kum tangala IP ka option ki badon ba yaw ne swift code te yo na sa ki don kiwiru ki bang nam dati baha hagde war ka jingdan yaw ne swift code henry la da phim don ya ka passbook ya ki ne rukli ki bang la ong ya pi te nga ka pa ya pi ban le pli ya ka passbook ka jong pi hagde bat ka ne ki bang la ai ya pi ya ki option man le pli passbook kanang mo pinsok la shine la shisi kanang mo pinyo ban say ya kanang pisa hapo ka YouTube channel ka jong pi te kini ki henry ki bang kide kita ki bang ki ba bestam ban transfer ya pisa ka jong pi na po YouTube han ya ko India kanang mo pinyo ya kata ko pisa je laba da kan jing kamaja pi hapo ki YouTube te ko bang ong pi ki don ko ba henry but ki don sa ki bang ki badan ya on so ko te pila on likely ki we ru ki jai bang ki ba ngam ong ye pi hanne ki ba don kata ka bang mo tenga cho ai ka kane ka tang Henry ye pi kana mo pin yo jingte ban le plino ya ka passbook ka jong pi hakine ke Henry bang kana mo pin so ban say ya kane ka pisa tang kum nei kala po siya ko bukod jong kane ka video ka ba mata ka singin tagang karaman scam ba kane ka video ka janga kan ajira but jingmata ina ka banda jong pi ki khasi YouTuber dani ki jai ke YouTuber ki badan hapo kane ka channel jonga ba pinyo jingmata lambada kane ka video ka jonga telada kane ka video jonga kan yo jingmata na ka banda jong pi shi mek ki ba pe kane ka video dengan kerpati ki so basa klik untuk share ko ta no ba pi yang to ka mobile jong pi nan ta sabu haya ka WhatsApp status ka jong pi ai la tinga tangar sau kanta kana ba ki we na deng jong pi ki YouTuber ki ba om lap la ne om sham ya kane ka video ka jonga bo ba makiru kitaro kinyo jingmata lambana kane ka video ka jonga te sayarap iwe pi yarap yang ma pi pen sayarap ya kita kiwe bat kiba om lap om sham ya kane ka video jonga te ye saya share kane ka video ka jonga ta po siya ko jong kane ka video ka ba mata ka skin tala da bidang spoil maya kane ka YouTube channel ka jonga sa sen ni ka pa di sa basa like share